Sembut Menteri Rangba ka Jela ubapit ia katanat kampo ying jong ka Jela Meghalaya Home Police uba Preston Tensong uloong ba lapha ia ka Special Investigating Team SIT bantok kitbnia bat banti jelio ia ka jingpla u khna ba khatlais nem halor ka jingklat no jong I hybrid late in sabhira langdo maunai ha nongra nong lumbrei habakren sha gilat pathai khobor menta kasngi ba Preston ulong ba kajing tokit kipulit ya utai ukhna basa marjan ha katai kishnong ulapla kumba layat thu kipulit ha katayo baladeb ba Preston ulong ba kipulit kidang tokit ya menta kumno lajia kane kajingjia ya katai kekhna bat ha kanu kerkom bat nakai kedaw ba ukhna ubadang khat laisnem usngapjar ya katai kajingjia bat ulale kumbom tip ai bat kajing tokit kadang ya syakmat bantip ladadon ka ai kababuri halor katai ke jingjia